Syasya jadin balami ka kubor ka jingjia ka balajia ka mit sau terik ujeliu arjar arpusau ha ka por khat we beje halin tidar surok lengkhan ka jingbom pathar jong ki BSF ya ki samla ki bala thep kwai kan thup ru yaw driver jong ka truk u bala men sau jur tat adu mentak da ka jing i do jong ka jing chingam snam ka bom IT idem shu ya u kani ka jingjia la ong bakala tengkhu ing bat ki samla ki bom jusot satia ha kinu kinu ki kam khai bi an shuru la ong bakite ki samla ki lawan na kalong ying ka baduk kamtam lele yaw driver wala tip kerteng kum umiki share ubadairu kuning kong nakaying ubala hapan pendap penbiang ialah kaying kasem re habawan shop kum kini kijing sya le dusmon kalalong kajing dunong ka bakraw ya kaying kasem na kalayang hiu presiden ka HYC riwar mengi circle ula penremjur ya kajing le jong kita BSF pun nak kalian kajungi kum kinang yalam seng balang ni penrem mardor ini kajing le kulau jong ki priu ki pedona ka bon bat ibu ru ya ka jing kentu kan pam ya ki nong yalam jong ka nika neng yalam rat kuntam yo sodar jong para lengkhat ya ka ba un chimkia ba un pet halor ka nika jing jia ba nam jia shu ka nika than ba ki bai ba jo ka nika dong ka than ya ka nika bordar ka chungi kinde ki pasong sok skan te na kalian kajungi kum ka sarkal ngin thau kilat penting ngin sapun ya usodra jong karai lengkat ban yang kendu kumno pada keren hak bede ka song suk chong skan jong ni ka thain ka chongi akan ya po bordar ka chongi namar ba lada menta ka jia dang man chips nem ngi ibu ba running staff sha set yap haki nong ya haki sipai BSF te menta biang hadin sistem sya bom lati sekini kila ngut ki kon sama chong te ngimla imhun ban yo i ban nang ya jia dang ni syakmat bang nang yo dang man chips nem po kawai ka jia po krem sim ni ka tur ka jing sya huri hura bat ki BSF pu sya yam te BSF ka mentoi ba un chula dan bor ba un le kanu ka ba un chuan ban penting pet smith tengi ibu ka jing karpat yo sodra jong karai lekhat ru kumju ba un chimkia ka bede bagani ka mat ngimla ban len na kalian ka jungi kum sekangi saki ka jing hiat ki mar blak sini ka tan te hoi na kalian ka jungi kum kinang ilam jong circle ni la ya kandu ba BSF ba ki ong ba teng teng hana ba ki khana khasi jongi kini ki kemal lokal kina lokal jungi kila klam akor ki biya kila ki long kim ya buram te da kila kanu kono kam te ki ni saki ke jing hiar palat ki mar plak di sepo Bangladesh te kata ondre pat baun shula pa kumni hadap bini apa kan ki kena ki bakun no snap shu ban ya keren do na kata ru ki ko mo YouTube amba hana bla adep show ong na wa YouTube bre kamu ayu kata kamu lada kalong bo wa YouTube bre kamu bon show kena ki bawan tikwai ki bawan library lipsa ya bu Baya kita pa kina ki bakin marbla